Ai kublei je pi baro ke biosnyo ya ka kubor ya ka ba trau ya lam hagne sni bangin yosnyo ya ka kalong ka kubor ka ba pla ya ubreu ba don ka jingslur klem jil eran nagamta ka kam tang ban yo ban yalap ya ka gospel pila ju yosnyo sapang I pastor Shinghar the way na ki brew ki jong play ubahau kam don su ka jing le ran tang ban yo ban yalap ye ke gospel udeu brew bakerpang habau lap diang ya ka jing khot jong play kam tam ha ki tu gi por ki badang sedang ka balang ka jong play empat ju don lat lam da tre atat bat let yalap haki senong keleng-keleng wala kadei ban pelong yalade kumu we naki balong kum ban lei rep haki jaka tang ban yo ban yalap ila let hagwe ke senong kabakerteng ka borthor ki kasi ki mlin ban wat ya ki jakarep haki klau berben balong lum bantre bat ban im usakri jong try ula don gajing sngew kit kia kit kli hadu kata yaki musim ke bakodor daga ba perkat bahaga nega snong borthor anom padon I wairu ibatip ban long kristan kumta ha kowe ke por la let na ka snong amutong ka baidon lahir syati syathan garimganj bat la lek ban wat ya kata ka senong borthor ban yo ban yalap ha kata ka senong kane ka senong borthor kadai ka we ne ka senong nong kendong ka barit ha ka ba ka don ka malai peu kilometer sapang sapngi jong ka karimganj syajan ka nilam bajar usakri utrai bat ki way ki ba let ban ya rep ya riang hagata ka senong anda habau lapoy hagana ka senong hagapor jan mit tang ba un yo ban yalam ulawat da u mokiu bat ulalap ya way mokiu ba jot bat habau tenju yo ne mokiu uyos ngau bau don gajing sawa kumta wala sim dau ding bau latit na pedeng jong kata ka senong dau tau mo kiu kalalong gajing kendit ke bakrau ke breu ke bam jios ngau menu ban sawa mo kiu ke lei marre ke kena la wer ke kseu kumta ke breu ke la yalang balai bau neu breu badang suwan menta kendit kensan wan bantit baje dau mo kiu wajot anda baki breu kile lang ki sempen ban da u reu rang ba uba kam I per uba lengkot kerenyeng bat uba I tengshan ka khmat uba don ka dur ka jing I reu blai kata ka snong ha kata ka jaka anda baki breu kile yos ngeu ila yelap ya ka gospel hakata ka jaga badda ka jing treu mun sim bako jong play hakata ka snong ka baila yo banyalap ka we ka ying kala IT la de show try usakri jong try habola yo ban pendap ya kata ka jingelap ya ka gospel hadin katokan ne ula lek pai no nang ta ban lek pat seki we pat ki snong kalalong kum ka jing lek ban bet sembai om dan mano ban budin om dan mano ban tip hiru ya ke ke bau sekri jong trai la pendem ban bet yu sembai ha kata ka jaka hadin katokan ne por kum wene ki ksiu ju I
Ubala treye ka kam jong blay uya ya ka khobor badon we ubreu batip ya kata ka senong borthor bat ilawat jing tip ya kata bat itai dehi manga bawat jing tip ya kata anda habanga yo ban ya kren berweni ki rurang ba sakita gitan itai de iba breli kongyong weni ki rangba jongga balang harta syara yelaya tu ba hadu menta kaniga senong borthor kadangdon haki kendiat senem iya tu bailaya kendo ya we rangba na kata senong ubala wan song senong ha kata senong amperdit harum jongga senong rata syara na utapat oleh osngeu ya ko kubor ka bakampla bat ka basngeu kemen ka mensim da ka baong baka kemi jong tau rangba kabala kladno la kamslem kadai na ka balang ka jong blay na borthor katagala pen gendit yaw tau rangba nangno kani ka brew kani ka kemi jong ne rangba kan day ka balang ka jong blay habang im jo tip meno bahaga taga senong borthor badon kata ka para bengit don kata ka ying para bengit kandai ka way na ka mensim ka bakodor ka balayo ya ka jing penim haga por ka bau sakri jong try ilayo ban ya lap haga taga senong komta itai long kmi layatu ba ka jat jong i kadai ki jat bordaloi laya tu tau rangba ki basyong basa sagitan podkar kaba kiwar ki ong sapormen hangno kaba ki don se gitu ki jika jong ki lum hakeleng ki jika don ki jai benriu kasi jantia jungi ki balai ban rep ban riang aingo yo blay ya ka bakom ka nega khobor bansa jengkan mau kansa jengkan mau haga pateng jonggi khon gi ksiu sap jengkan mau pateng hagi nong tre bat ka long ka ba kampla sikade ban tip ya ka jing slur jong ubriu jong blay ba lakot wat ban tit dau mokiu tang ban yo ban yalap gospel kani kalong ka mensim kaba de bandon hagi briu ki jong blay kamtam hagi bau lakot sisa saka jingalap ya ke gospel banom don ke jingala ran lada hangno wat ban tit tang dau mokiu bajot tang ban yo ban yalap ketaka de ka kubor ya ki briu ki bau blay lakot haga juk ka bamanta hado kano bandon ke jing slur ban lej ban yalap hagi jeka ki breu ki ban padon balong kristan ban tit mo kiu tang ba ki breu kin wan ban yo ban pensngeo ya ga tin ke jong blay kane ga long ka khobor ka ban ai men sim ya ki no ki bau bleu la khot cha ka kam jo ba ki de ban don ke jin slur ban yalap ya ke gospel ban perkat ki ai ki lat kelenti tang ban yo ban penbana ya gajinya labe ke gospel utra unkerku ya gade gajinya tu kabelengkot nagam ta ka buram ka jangu amen.